Kaba ar pat ka long ha ka jingkynnoh ba ka jing lane ka jingkynthoh ba ki don ki coach kiba coach ïa kiwei ki skul bad kiba wan, kiba don ha ka screening committee. Te kata nga kyntait bad nga kyntait mardor ïa kata ba kam don kum kata kaei kaei namar balei ba ha ka screening committee ngim lah hi ruh ban shim ïa kino kino ki coach lane kino kino ki nonghikai lane kino kino kiba don bynta bad kano kano ka skul. Khamtam ïa ki coach. Te kumba ka long mynta te nga ïa kata nga kyntait mardor kam don kum kata hi bad nga pynshai ka jingpynshai ïa ruh hangne ba kam don kino kino kiba don ha ka screening committee kiba don mynta kiba wat na ka liang ka office lane na ka liang kiba ki coaches kiba ngi don ngim don ïa kano kano kaba ong ba ki don kiba ki coach kiba ki coach ïa kiba ki team. Ngi lap kine ki birth certificate mo. Te ka don kawei ka birth certificate ruh kaba long ba u khynnah ka date of birth ki ai 2008. Kaba ka date of registration pat ka long 2007. Te kata ka pyni ba u khynnah u la leit register shuwa ba un kha. Te kum kita kiei kiei ruh ngi la shu reject beit kine. Kata ka jingwanrah jong Aadhaar. Namar ba ha ka circular ruh ngi la mention hi ba kino kino kiba don ïa u Aadhaar kin wanrah ïa u Aadhaar. Te hynrei kiba bun ki don kiba wanrah ha tu ka sngi, ki don kiba namar ki wanrah ïa u Aadhaar ruh ngi hap ban scan. Te hadien ba ngi la scan mut ka la paw beit kumto te mut kita kim donkam shuh ban leit medical test screening. Te ki don pat kiba ngi la scan kiba kim detect pat kita ngi shu rah sha medical shisha. Te hynrei kiba bun ngi ki wanrah Aadhaar te mut kito ki block.